Compare lapidang pule ne pila pep school ka ITI Nongpo Riboy District ka IGKI ringkat ke stipend ban pentibit dilade ha ke kam plumber, welder, mason, dressmaking bat QA. Ban register pun hagine ki number kendai lai pralai not sau pra kendai san kendai lane pra iwe kendai pra sau kendai ar sau ki nongilam jang seng HYC Riboy Sepngi lengbau presiden ba RC thank you ulami jakhmat ban penpau ya ke jingkublai ya ke sarkar MDA 2 ka balapan sngap ya ke wei kamat ka badon kam bha ya ki samla pule ka thani Riboy Sepngi namar ya ke examination center na ka bentaban tho ya ke examine MTET lane ka Meghalaya teacher eligibility test lapanyo hapatar khama bat kalalong ka jingger khu ka bakrau yik pai ba ka than khamtam gi samla pule bat ki samla wat kam ni penpau ka jing sukman na leng jing kum ka sang nyo trap council Riboy Sepngi ha bari bat ka wene ki issue ka ba ni la dawa na ka por shakpor bat ka tagalong ka jing dawa jungi na ka state government leng bau education minister ha gitu ki por ba i sar rakam e sangma bat ko education minister ka tagalong ba ni dawa na ka state government ba la kumno ki khna jungi ki badan hapo jongga patakama civil subdivision ki de banyo no ban thot exam intent hapo ka patakama civil subdivision barkane ka jingdawa jungi kala donru hawri minister in charge pamanta di sar lakmen ramboy bat ni penpau ka jing sokmen pamantau snem arhajar punriu ki khna jungi la ki long in service teacher lane ki fresh candidate ru ki layo ban thot exam intent hangne po patakama civil subdivision aban ka jingto exam jigi ka long mantagasri tenan ji kum sang ye so ban ai kuble shibune ya ka state government lembau education minister hagbre bar ka jingshim khya ju ka jiso ju ya ka jingu jingnam jong ki pai ba jong dong Riboy Sepngi jungi ka bahap apo patakama civil subdivision bat kalong ka burum namata jong ka state government haba ki khna jungi ka badan apo patakama civil subdivision ki yo ban to exam intent hapo patakama civil subdivision nalang ji kum sang ye so ban ki bok ryang ya ki khna ru ki bayo bani kun ye exam MTET angne po patakama civil subdivision angai scam ba ka jingyo jumpi ban tho ye exam MTET angne po patakama civil subdivision kalau ka jing khu na mata ka jumpi hi ba ye patang ge bar sunwan nalai ji kum sang ye pha ka kubor shapi bangi ongi pi ba pinale bha ki snem ki wan ru bang kerman scam ba stem wan ru ba state government kan yo so ye ke jingdewa ka jingi e kum ka sang ye pan pau ka jing ai khuble ye ka state government ba ka yo so ye ke jingdewa ka jingi halor jing ka jing kwa jingi ba ki pai ba jing ba bun belang ki kena school ki jungi la ne ki no hi kai ki yo pan tho exam MTET ani po patakama civil subdivision bat menta kala urlong haun islam arjara kunri